U Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya Conrad K Sangma u la pynthikna ba ka jingïakren ïasuk bad ka Hynñiewtrep National Liberation Council kan ïaid shakhmat wat la ka National Investigation Agency, NIA, ka la thep charge sheet pyrshah ïa saw ngut ki dkhot bad nongïalam ka Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, ha ka NIA Special Court Shillong. Da kaba pyntip ba u la ïakren bad u Myntri kam poi ïing ka sorkar India u Amit Shah halor ka jingïaid lynti ban poi sha ka jingïakren ïasuk, u la ong ba ka jingthep charge sheet kam dei ban ktah ïa ka jingthmu namar ka NIA ka dei ka kynhun tohkit laitluid. Second, of course, I mentioned to him about the ongoing talks with the HNLC, and I briefed him on the developments that have taken place and the discussions that have been taking place, and how we plan to take it forward, and the different issues and concerns that were there, and which are not that serious in nature. Or I should rather should say that there were some points of discussion, and which the discussions are going on as we speak. But we are very positive. If all the stakeholders involved in this talk are positive, and we are all working hard with a lot of trust and confidence that we'll be able to take this to a logical conclusion, and that we are very much committed to it, because we would like to see that we are able to resolve this issue also, and bring in, you know, kind of a long-lasting peace in the state. And so I briefed him about that, and of course he shared some points and how to move forward, and which I don't feel appropriate to share with right now with everybody, because these are matters that are internal to the discussions going on. So those are the discussions that took place, and as I said, he's asked us to move forward in the discussion with the ANBC as well as with the HNLC and with the Bodo talks as fast as possible. Those are independent processes that are going on from the NIA. It's an organization. But let me assure everybody that there will not be any hindrance or any kind of a stumble or hurdle to the peace talks. We will continue, and in whatever way we can discuss with government of, since Government of India is involved directly, MHA is directly involved in this. So obviously they know the complications of these steps also. So obviously wherever these discussions need to be made with MHA, we will discuss it. But let me give assurance that we will ensure that there is no kind of hurdle or any kind of interference or any kind of problem because of these investigations. These are the independent investigations by an independent agency that are going on. So this will not and should not affect the peace talks. U la ong ba ki sienjam ban poi noh sha ka jingïakren ïasuk markhmat ki la ïaid shakhmat. U la ong ba ka jingïaid lynti ka long kaba kyllaiñ bad kaba eh, hynrei shen kan urlong noh wat la um pat buh ïa ka tarik. Kumne shu kdew ba ki nongïalam kiba ka seng ka la ai bor ban wan ïakren ïasuk bad ka sorkar jylla kumjuh ka sorkar India ki la don ha ka jylla ha ka jaka sah ha IB jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited, MeECL, kaba don ha Sumer, Ri Bhoi District naduh ka 5 tarik u Nailar 2022. So basically the talks at an unofficial level have already, communication has started. So we cannot say that they are peace talks, but as you're aware that a lot of groundwork has to be done. You know, we have to build up the confidence. We have to discuss different matters. It's not that just we meet one fine day and we say, "Let's start talking." It doesn't happen like that. It's very complicated. So the process to come to an official talk to start, that process has started, and we are doing the groundwork for it. And we're hopeful that very soon we will be able to have the official talks starting very soon. But unofficially, many rounds of discussions have taken place. As I said, I can't give too many details, but I can assure you that a lot of hard work is going on into this, and it's many years we have had this, you know, concerns and issues, and it's not very simple to just simply sit one day and say, "We'll, you know, let's start talking." So we have to build up, and the most important is the trust and the confidence level, and that's what we're trying to do. And we feel that we have made quite a bit of headway in that, and we're hopeful that we should be able to start the official talks soon, but I would not like to put a date to it right now. So we are working on all of that. So I don't want to share all of that with you right now because, as I said, it would be premature. But we are working on all of this. These exactly, like, you Was there demanding for a separate state? No, I think you must have seen the communication that has come from them, that they are coming for unconditional talks and very much within the constitutional framework of the country. And so that is where it is. But obviously they'll have many concerns, and we are working towards all of that. So I think, as I said, it'll be too premature to get into details of that. That, and as I said, It will not be appropriate for me to talk about that. When the appropriate time comes in, the interlocutor and the concerned individuals and the groups and maybe officials from Government of India will discuss those matters. But I'm here to tell you that it is moving in the right direction.